Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Karwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. U Menteri ki kam korbari u Amit Shah ula plie pait ba bat bu maunong remi ki projek penroi ki bala pensyongdor komba khat nyaus pa klur tengka ha Assam henen kasngi. Panjing erap pisa komba shis pa klur tengka ka Sarkar Meghalaya na ka Sarkar Pedang na ka benta ka National Games 2008 nyau. Bat ya soy saskularis thu jingmut ka Sarkar Meghalaya bat kari Nepal ha ka jingyalang Scaling Nature-Based Solutions for Himalayan Resilience kabalas dang hasilong henin kasngi. Ki khubor ki babnya. U Menteri ki kam korbari u Amit Shah ula don rengkat henin kasngi kum ukongsan ha ka Tamsang Missing Purin Kebang Youth Festival jong ki jaj benriu missing ha jela Assam. U Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma lem bat U Menteri Sarkar Pedang bakmi ikatnat ports, shipping bat waterways u Sarbananda Sonowal kila don rengkat ha katai kasngi. Habakran hakatai ka jingelang usha ulapan pau ya ka jing komen ban yo ya don lang hakatai ka lat karong jongki jait benriu missing bat ulia thu ru ba kansadon ka jing thap kam kerpang na ka benta ki samla na katai ka jait benriu usha ulia thu shu ba ka Sarkar Assam kalas dang ban pendan kam da ka ktin missing na ka benta ban hikai haki arspa tali ki school primary ha Assam. Kam haswa ya kanika jingelang u Menteri Korbari ula plie pai ba bat mu bu maunong rim ya bun teli ki projek penroi ki bala pensyongdor kumba 10,000 hnyos pa khatsan klur tingka ha district Dibrugarh. Ula bu maunong rim ru na kabenta bentai ya ka jingtai ka baar jongka yingdor bar thau an ka Assam ka MLA hostel bat ka shlam wat benya ya ka koi ka khya ki mrat klau ka Institute of Wildlife Health and Research ha Dibrugarh. Nalor kani ula bu maunong remru ya ka projek na ka benta ban penkhi embyang bat penne ya ki jaka shong ka jela Assam bat kumju ru ula pli pai ba ya ka benta ka baningkong jongka multidisciplinary stadium ka balashna Dibrugarh. Habakran ha ka jingalang pai ba Dibrugarh u Menteri ki kam korbari ula ong ba ka long ka sngi ka ban sa jingken ma ka history na ka benta ki nong Assam bat ka jela barok ka wei khamtam ya ka apa Assam namar bakan sa yo ya ka jingtai ka baar jong ka ying dor bar thau an ha Dibrugarh. Ka Sarkar Meghalaya kalapan jingkershan komba shispa klur tingka na ka Sarkar Pedang na ka benta ka lempung elek kai sports ka National Games arajar arpo hinyau. Hakashiti bala ai sha u Menteri Rangba du Narendra Modi hakasngi palai balala. U Conrad K. Sangma ulapan jingerap na katnat Youth Affairs and Sports jong ka Sarkar Pedang na ka benta ban shna ya ka jaka ya lekai ban penbiang ki jaka sa bat ban yetrai lang pat ki jela ki ban wania benta namar ka kam ka long ka bakhya bat ka bakrau usang ma ula ong ba ka Sarkar jela kala dap ban perlut hadu 10,000 klur tengka nadu balaya soi ya ka saskular ban penlong ya ka te lempung ha ka jela bat kani kala yarap ban penmi hadu ars pa tali ki jaka ya lekai sports ha ka leng ka jela hadu menta. Ula benrap syuk-syuk baka Sarkar jela kalau bu bahak sakumba khat kandai spak klur tengka naka benta ban kentiau ki kam sports hakilai senam ki banwan. O Menteri Rangba ka jela ula ong batat hadu usnam arajar arpupra lakmi lenti baka Meghalaya kan dan palat san spak teli ki jakai lekai ya ki judge sports paper kentop ya ka stadium football ka bahet tam hakari ki jakai lekai ki sports haka kum ka bajengi bat ki jakai lekai gymnastic nalor ki wei di. Karkum kata ika siti kadaw ka bala penlong ya ka Sarkar jela ban panjing rap pisa na ka Sarkar Pedang kalong namar ba ka jinglut kalong ka bahe hakaba lamang ba ka jinglut kan kot saka saus pa klur tengka tang na ka benta ban penbiang ki jaka sa kali kawan ki nong elek kai ka bam ka di ban penkre ya ki jaka ya lek kai. Hanin kasngi la penlong ya ka jingyai ki jat pai ba bala tip kum ka democracy walk kam National Voters Day Padiyatra hanong ba Shillong da ka jing temu ban pensyai pai ba syapang ka election ha pedang ki samla pat kitu ki ban sa tap vote ha ka sien ka baning kong la penlong ya kani ka jingya ki jat ha JN Basketball Court ha ka ba la kawet lama da Chief Electoral Officer u Dr. BDR Tiwari bat layalam nakhmat da ki he officer ki samla nong yalam ba ki nong 3 months ngau ba jongka My Bharat
Ya kani ka program la penlong da ka Mai Bharat rengkat ka jingat Srilang bat ka office jong u Chief Electoral Officer ka SAI bat katnat Sports and Youth Affairs. Hakani ka program la don ka jingat kijat ban pensyai pai ba iki no tap vote ka jing penkup burom iki tu ki ban sa tap vote ha ka sien ka banding kong bat ka jing kular halor ka jing tap vote ka ba klem kanu ka jing le thok. U Dr. Tiwari ula keren halor ka jing klain ka sensyar pai ba ha Meghalaya bat ula kedau ru Badangshan ka District East Khasi Hills kala yo ka khusnam National Award na ka benta ka jing Tibet ha ka jing peniat yaki kam ha ka por election. Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashvani Shillong inya beteng biang ya ki khubor ki badangsa. Kajing lang ba arsngi bala penlong da ka sarkar Meghalaya ka bekerteng ka scaling nature-based solutions for Himalayan resilience kelas dang na du hanin kasngi hanong ba Shillong. Ya kani ka jingalang la penlong da ka Meghalaya Basin Development Authority MBDA rengkat ka jingat lang bat ka International Center for Integrated Mountain Development ICI MOD. Kani ka jingalang kala lumlang kinong tauan kinong wat bnya ki riu shampang ki samla kinong yalam snong na keleng ki snong ki badan ha ki jat jong ulum Himalaya banya wat ikilat banya khun ya ki jingkala ha ka jinglong ka maryang da ka bayai rengkat bat ka. Kita ki kan thop ya ka jing sna ya ki jaka penne pensa ya ka ka jing thung ding ka jing penne ya ka khandau bat ki weidi. U Chief Secretary ka jala u Dr. Shakil P. Ahmed rengkat bat ki weki ofisar barang ba na kitnat baper kiledon lang hakatai ka jingalang. Hakani ka singi ka sarkar Meghalaya kalaya soiru ya ka soskular ya snau thu jingmut bat kari Nepal bani trelang hakatai ka phang bala ka deu haneng. Ka examine secondary school leaving certificate SSLC na kabenta usnam arajar arpusan kalas dang nadu hanin kasngi hakabaki khana school kilat ho examine ya ka subject English. Haki jakat ho examine layo i baki khana school ki ba date ho exam kila poi haka por ka babyang ba kila persang ban puli byang yaki eki ba kila penkre baro shikatta. Habakran bat kattu kat niki khana school hatura hadien ka examine unong ai khubor ule thu ba khambun naki kila ong ba ka examine henen kasngi kala long ka babyang. Kattu kat ni niki khana school na ka school auxilium secondary school tura kila ong ba ka jingtho examine henen kasngi haka English kamda dai ka ba ni ka basuk ka ba don pat naki ki bala ong ba ka English ka khamsuk menta usnem. Ka SSLC kan kut hadu ka khatwai tarik upnai rempang menta usnem. Hakawai pat kalyang ka sarkar Meghalaya henen kasngi kala penbena ba ya ka examine SSLC na ka benta usnem arajar arpun riu kan salong no ha upnai no pra arajar arpun riu. Karkom ka khubor sarkar bala penmi da i JG Kharbuli Under Secretary Syakatnat Puli Puthi ka sarkar kala dep shim ya ka teka rai ba kala yo ru ya ka jing menjur ladep ban kentu ya ka Directorate of School Education and Literacy jong ka sarkar Meghalaya ban pha ya ka jing patha Shaki Secondary School habaro ka jala ban pendep ya ki course ha ka por ka babyang. Ha Nagaland ka tamasa dia so nyamtra bala tip kum ka Rusoma Orange Festival kelas dang nadu hanin kasngi ha ka shnong Rusoma ka badan kum ba 10 kilometer na Kohima ka phang pedeng jong kani ka tamasa menta usnem kalong ka jingdap jingbiang ka Rusoma ka jing thmu jong kani ka tamasa dia so nyamtra kalong ban kentiu ya ka bha ka miat hasnong ban kentiu ya ka sengkam lejong ha kanong kendong pat ban ithu ya ki jing trai shitom ki nong rep so nyamtra da ka ba penya yau ya uso uba bang bat uba shyam jong ka snong Rusoma kani ka de ka sien ka basan bala penlong ya kani ka tamasa ha Rusoma ha kani ka snong don kumba south pa nyo photali ki long yeng na ki sanspa nyo photali ki long yeng ki badan hakte ka snong ki ba rep so nyamtra bat ka jing thmu jong ka snong ka long ban penyar shu iki kper so nyamtra shadu kumba shispa hektar ha ki san rus nyam ki ban wan bat ka thmuru ban penmi hadu arpasan lak ki so nyamtra ha ki por ki ban sawan bat ka tungila poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phra bajing ni so bat ka Akashvani Delhi na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban buat da ka khubor ka tin pareng ha ka por phra ka san minute kani ka dei ka Akashvani Shillong sngobaban ap mentai ki khubor na Delhi.